ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Kajing ay biteng gidikot kaseng hinyotrep youth council ban pinlong gijing kanda drug bakha kha hapok ayo nong stan kala pinlong gi kinong kinchrat jong gayo ban stang kinja gijing don ginong di ban nong khai drug ha ga kerwa bala pha du samla Wilson Marthong organizing secretary HYC nong stan circle ulong bahag gijing kanda drug piang jong seng ben ha ga kat pratrik unai lur kaseng layo i yekidak kishin bakayo nong stan klas dang duna bat kinja gijing don jing nong di drug hai kinong jong gayo Shushu lo ongru baga seng HYC kenang ye biteng man kenda drug hapo ka jaga yo mar baga thong jong HYC kelong om tang man penduk ja yo drug le banyarap ru igi samla ki belangop bakin kela bat phai biang chika jing im ka bha bat bun ki samla ki belayo bat da ka seng kela kwa ban kela no to naga liang ka jongi ngilalap entah ka jingwan ban ya khendra ka nika yo na po yo ngilalap kila kamduna ban ya mijor bat menno bak tu ko kata yo ka bangi nang sudap khendra are ban khen hadu menta kila don hi ke bala don ka jingmu ban kala te nga ai ngu ru ba le se ka jingkala ka jongki ingej ba ka jingjop kanwan uso jong ka jingjop ba ka thong ka bangi ngi don ka de ka thong jong ka jingkala ka thong jong ka jingsuk num ta ka imlang ka salang kan chong singan kan chong shet biang kumba julong kamtam hang ni ha ka yo ka bal ijabo ba la ijaban lingba ke jingbun jong ki ning di nong di drop nomor ba kala penjaklia ya ke imlang kasalang kala pen kenja kala pen shafting ya ka imlang kasalang te ngi kermen scam penang ni sakmat ba ke jing trelang ka jong ki paj ba lingba jong ki seng HWC ka kermen scam ba ka perthai kan kala besu te nakaliang ka jongi mentang yo ban bat katukan ingut ki nak samla ki ba bangi song ban yumujah ka jing di drop ting layo ban kem ban ajing senang yaki dak tin te makiru ki la ong hangi ba ikwa ba kin kelano te gila ong yangi ngubha ban ya problem te ngiru ngila ong yaki ba lada ki kwa ban kelangin nyerap nam ta ka jongki nemar kadon kalenpi yaki ban kela kadon kalap yaki ban kela entah ka jing im kalawai ka jongki